Uyipi. Cái jingiapher happening. Cái jingiapher happening. Cái jingtray cái U Mynsiem Bakhuid. Bat U angel la niki angel. Kita ang bakwa mga nikren hay kanikamit. Cái jingiapher cái jingtray. Cái U Mynsiem Bakhuid. Bat ki angel. Ngalaong yipi na doon katayo ka balasnang. U angel day u play. U angel day u Jesus Christ. U angel day U Mynsiem Bakhuid. Amen. U angel u day u ta u jing tao kirpang ka ba play u tao. Amen. U day u ta u jing tao ba im. But u day u jing tao ba kinjaman sim. Ka ba u play u tao ba u penlong ya u angel. Amen. Dia dengan gedau ngan keren hai kena gopor. But ke Bible dan pitip nang ni syakamat pinang ban penyeper ya ke jingtray jang U Mynsiem Bakhuid ya ke jingtray ke jang u angel. Amen. Namar ke Bible pi ke Bible kam sya yang i bagin mane ya angel. Pedi ban sya ya kita. Amen. Ngin siang poy kena gopon ngai si ong hang ni. Namar ke Bible kam sya bangin mane ya u angel. Nomor u angel u day u para syakri yang ke Bible. Hallelujah. Ngaang ipina dengan tayo ka baladap mbar ba u play u tau yo angel naben tayo ladi. Di na gani daw ngimla ban mani ya u angel. Amen. U angel day u play. Pilakan mau ni am. Yo pinda yo i u angel da play un pau bisa mane. Bisa ngamane ya mi angel. Hagado go por ka ba uyanis. Uyanis uyo i u angel. Bat usnang ban mane. Une u angel u kliwut wat ya uyanis. Hey wat nam le beat kum ni. Hallelujah. Wong wat nam le ko wat nam mane nga tang yo play. Amen. Ngade u para syakri ko mamehi. Amen. Taga daw ng ipi. U angel de u play. Hallelujah. Day u syakri keba u play day u jing tau u ba im. Amen. U day u jing tau ba im jong u play. Tagadang an syai fi hega de jan met kalong. Ka jing tray ka jong U Mynsiem Bakhuid bat ka jing tray jong u angel ka don ka jingiapher. Bat ye kita ka don ka jingiapher. Ka jingiapher hapadeng jong u angel bat U Mynsiem Bakhuid. Jingiapher na kektian ka jong try bangan ongkom ni. Namar U Mynsiem Bakhuid utray syapo jong ubriu. Amen. U Mynsiem Bakhuid utray hapo ka donut briu. Hallelujah. Bat u angel utray ya ka ne ka do ka bapau habar ka physical body ka jangi. Henry U Mynsiem Bakhuid utray ya kita ka spiritual inside. Ya kata ka jinglong Mynsiem ka ba syapo jangi. Amen. Pila snuto ke jingiapher kalong. U Mynsiem Bakhuid utray ka ba syapo ka jinglong Mynsiem. Ukran ni ka ba syapo ka jinglong Mynsiem. Henry une u angel u gat ni u yalam ya kata ka jinglong do ka ba syabar. Amen. Ka don ka jingiapher. Namar ba U Mynsiem Bakhuid u day u play. Hallelujah. U Mynsiem Bakhuid u day u play. But u angel u day u created being jong u play. U day u tau jing tau jong u play. Amen. Di na nga daw nga ang ipisisisiyan ba u angel, u God, and u protect, ya nga physical body ka jangi, ya nga mat ka jangi, ya nga appearance ka jangi, ka mapaw, u wanro ha ka mapaw. Hindi na U Mynsiem Bakhuid, u tray ka ba siya po, pat pim yo i. Amen. Amen. Taga daw, ngangit ba nang ni siya kamat anda pi, puli ka Bible, bat da, u blay ukran yi pi fisnguto, lau day U Mynsiem Bakhuid, lau day angel. Amen. Hallelujah. Namar u angel ru ukren. Amen. But U Mynsiem Bakhuid ru ukren namar u day u play. Amen. U play menta u communicate yang i da no. Da U Mynsiem Bakhuid kan mau pai gani. But nang ta susu da no. U communicate yang i menta da esok. Da u angel. Hallelujah. Taga daw ngi menta ngi dan. Ban keren yangi ban pen i yangi ban aibot yangi kalong da u angel ban U Mynsiem Bakhuid jang u play. Amen.
ngala keren ye pi ka ya ka jungu pa ka la let ka jungu kon ka la let bat man ta ka de ka present ka jungu Mynsiem Bakhuid jungu ble amen ngidi ban sha ye gane to ngan ong ye pi gane ko por ka duty la ne ka ta ka kam ka jong u angel ka day ka jingye day ka relate ka ta ka jingye day ka ba utre ka long ba udel ya ka ba shapar ya ka ta ka do ka ba ngal ong ye pi na do mene amen tangan keren chwa shaphang u angel ka jing train and ka duty ka jung u angel u ya del ya u briu ya ka de ka physical body ka de ka met ka jung ite pisu to nam to ngene pa na ka ktien ka jung u trai ya ka de ka ba u angel u trai u ya del but u trai ya ka de ka met ka jung ile ni ki jing don kam ha ka do amen ki jing don kam hakado ke jengi nda pi don kam ye ke hakado wan uni wangel amen ngin saya poi he ke jing tre tang ban pen sku thu khnia thang ni shaphang ke jing tre u angel bat u Mynsiem Bakhuid amen u angel u tre yang ngi kata ka e ka ne ka do ke jengi to ngin lech ban ye phai ne ke ktien ke jung u play ngin lech ban pe ne ka gospel ke jung Lukas kan ka ba arpun ri hodo ka ba lai pu pra Lukas kan nong ka ba arpun kan nong ka ba ningkong ke de khot ka ba arpun riu hado ka ba lai pu pra tongan puli ka hang ni kat ka ba nga la ban ka tu ka ne mo na puli lut ma ka la jangai ka la jrong palan ke jing tre ke jung angel kene ke jing tre ke jung angel ti ha u bnai u ban riu la pha ya uta u angel Gabriel na u blai shaka shnong ha Galilea ke ba kerteng ke Nazareth ha ka thei so ti ke ba le te ktien bat u briu ba kerteng u Joseph na ke ying u David ka kerteng jang ka thei so ti ka long ka Mary uta u angel ti haba ula lech shapo shaka ula ong kublei tong bang ma kublei kani gadi hakado kublei amen uta u angel utrai ula lech shaka ta thei so ti ka Mary badu ong ya ka kublei hallelujah piram la madang ku Mynsiem Bakhuid ngin ya kublei hallelujah Tongi ong re haga donut re nginam la re haga ni gopor uni wangel utrai ong kumni ula ong kublei pa ka bala yo jingiapher bakrau ti utrai ro don lam bat pa lakar ku ya pa padangi kente ti kala snow kusla naka jingong jungu bat kala pusan haladi hato ka ba kumno kala ban long ka ni ka jing kublei amen ka jing kublei physically uta wangel ula ong haka toat shifting amen physically namar ba u kublei ong kublei ya pa ka mari namar pala sham ka jing ai bat haka ba u ong uni wangel kumta kanika Mary ka skosi ka kali jing kali ka ega ni ka jing kublei ka jangu But uni wangel uyo I ka apiren ni ka ba pau shabar jungka but uong ka what shifting amen hallelujah payuang what shifting komari na ba palasham ke jinga but u play ti hakmi pan sapun kun hala ka kpo bat pan kai kun but pan khot kerteng yu jisu kane ka de ka jinga day ka ba marmet amen hallelujah kani gede ke jing trai ke jong u angel amen ngenget pisiku to haka banga pen I fine gede ke tien ke jong u play kani gede ke ta ke jing trai ke jong u angel ke bo trai ke ta ke jing dei ke ba shabar ke bangila ban yo I ke bangila ban ye kren amen ngila ban ye kali jing kali ngila ban ye kren bat u angel hallelujah Kani ka Mary uni wangel ulet kublei ka Mary namar urak tin na ublei amen urak tin na ublei baru ulet kublei ka Mary namar kata ka jinglong sotti ka jika ublei sham jing subha amen lada pikwa ka ba ublei un kren tongilong sotti hallelujah haga donut jengi haka jingmut ka jing perkat jingi di balong sotti kabut don jaga pertei ngikut hallelujah
U play u shem skuba. But u angel u try u wan ban yedel bat kum kita gibriu. Amen. Namar ka don kata ke jinglong soti jangkane ka Mary. Hatongim kuat bangilong soti. Hallelujah. Hallelujah. Haka jingmut jangi, haka do jangi, haka donut ke jangi. Tongin long soti to baka perpekan amdan haka donut jangi. Ai ngin long coach kamat jang beli. Bala ngin long coach u jisuro u appreciate ke ne boduang uta u ba coach haka donut unyo iyo beli. Amen. Dia dengan dalam dengan dan dengan jelong soti man ko por ngi yo iyo beli. Hallelujah. Man ko por ngi yo i ban ngi shem yo beli man ngi dan kata ke jelong soti ha ke jingmut ke jing perkat dia dengan dal. U beli u shem subha but u let ku beli kerpang ye dengan breu. Amen. Hallelujah. Ko ki kon ke jeng beli. U ni wangel u trai ye ke bapau. Amen. Ulet bat kene ka Mary namar ba ka don ni kata ka jinglong soti jengka. But undi wangel u pronounce lam Ukraine ba duang ye ka. Bapa ko Mary pan sapon yo kon uang wangel kumni hi. Amen. Ngong ifi ka jinge day ka jung wangel kata. Tongan pulis susu. Ngilet ban pulis susu na ka tien ka jung utra na ki kam ki apostol ka nong ga ba. Kalam nong ga ba kat ar ga de khot ka ba nyo ga ba kat way. Kat ar nyo ga ba kat way. Ka jing troy ka jungangel ka long ika yega ka physical bodies ka junge lenong ka ba khat a record ka ba nyo ti hakemi utawangel utrai ula yang hajan jungu bat ka jing shine la ting shine ha ka kamera gisungo to ba physical body uwan yeah man namar ba uwan u angel utrai ke kamera mar ba yang u angel utrai ke kamera kata ke kamera baru ko ke tingsan hallelujah u angel ju ba ba gi breu ki ba khoj namar ma uro ulong ba khoj hallelujah de baru ke jong the holy angel u angel u ba khoj pinamla yu breu the holy man pinamla amen. Dia angel ki juang the holy angel uji suruang ngaru ngan pla lada pi pla yang akamat ki breu pile kaman tengah kamat ki breu ngaru ngan the point ngan pla ya pi hakamat ki angel bakhuid amen kabomot angel bakhuid amen to ula tingshan ti ula kentut na ka krung jangu Petros baro kersiu yu uda ong to yang kloi tegi kendri jangu kila hap na ka kti jangu utawang el ula ong ro ho to panpo iladi to pendat ro ye kala ki juti bat ula le kumta inda kumta ula ong ho to ba yala ka to ba yala ka jankup to bot ro yanga kumta ula mina bat ula bot te tip bakala long kaba shisha kabala le da utawangel Henry ula mot ba ula yo I ke jing ito pao hallelujah amen kani gede ke jing tre ke jungwangel kaya per ke jing tre ke jung Mynsiem Bakhuid bat ke jing tre ke jungwangel u angel nga ong ifiti jisien u tre ke do amen u protect ega physical body yang ega met ke jangi hakada go par ka ba u Petros udan hapo yeng bendi hakom la shine sarayu ben peniap u angel utra hega de met uladawan amen kat ba u Petros unang tia hega de met u angel utra uwan bega de kamera ka ting shan par bat kat ba u Petros no yo tia u ni angel utra u let kentur ya u amen yo Petros Kime kabut bangi skuto baga ketian ka jong belai u angel utrei haga bapa amen haga nega do hallelujah bat u ong yo Petros to da pen kloi to da pan po yele u ta bet kumni hi mar kamat baru Petros unang mut ba u kalong haga jeng post new sai long em ka jeng post new ting pinamut ka ja shisha hari kadi tak jeng post new. Saya long nem. U Petros ro unang mut ba. Namar haula kutlat.
Satang ka wikaray kalong ban penyap yu ulasay gisni. Namari ga git igataka ying bandila kang balaap. Amen. Tihinrey u angel utray uwan. Amen. U angel utray uwan. Kadon ka jing pos ni barabar. Ngisu ani layap lani lalek kumta lakut. Sibila kendit. Oh, kadit ka jing pos ni. U Petros kemi lenti syubon sedang laj Amen. Namaria u Jacob la krai kli la penyap. Hai swayu. But in le sayo Petros la syai. Rede namar ba kabalang geduai. Hallelujah. Kabalang geduai bat kabaka duai. U blay ursngo na bereng baru pa yu angel. But uwan hakadok physically u angel utrai uwan. Dan jing te, dan jing wit yu angel namar ba uday u spirit being. Hallelujah. Urong hai ga kamera. But unda rung angel utrai ulang ba komutu ba jo man shwa ga plem di kar ki rung ga jingkang kalam. Shurung la rung ga kenro kalong la kalong. U angel utrai u palat ban gitu. Hallelujah. But undala rong po ula kersiu yo Petros. Petros. Kina me panpo ayelede. Amen. Panpo ayelede. Mina u Petros namut ani harngai kata de pos new. Amen. Mina bat ula yalam sabar. Unang mut bau pos new rekadei sisya. Hallelujah. Unang mot bau pos ni uri kedai sisa namar angel utrai haduk benda light na kata ke kamera haduk benda light dengan ke kut kata ke pelau ke bala up dengan ke sipai ubat baju Petros benda light memlelei su utip kamha amen upelat yu Petros kumno kumta physically ulami herut hallelujah namar balai bau angel ublay wan men pelai amen. Dina gana gedang ang yifika don ke jingiapher ke jing tray ke jing angel. Ngenget pila sengutuk ba angel utray gumta. Marmet mar kamat. Amen. Hakadobet. Da pim yo I shubo. Pilit jinglet mentah lani pilit haim tu mah. Ngadong kum no. Pinya kali mentala wung ngatay gawe kali wut. Salit jande ni don baka. Yaki banget day gum tau tu angel u kenyat. Hallelujah. Amen. U angel jogo play u kenyat day bang don bok ang yaro you try. Hallelujah. Amen. Entah nilai na yo chok tedam na yo jentut tedam. Wow me. Kiju ang ne je yo ang de. Yo ang I go you try. Hallelujah. Haji ka ban dekut tui. Henry angel utrai kan nam long gumta. Tai mi he changilit pomding an nalit thoding thang. Shong kai di ni tu khana tlok tok shim da ka wat. Ni tu nang ot bi tlok bang pai tlok thui. Nu kti yo I khi yang tai. Ketiga tai lap. Ki ong kita men pendat bubut dong tu temu dong bit. Cium lagi cium bubut dong kik. Iam na tu keti yang tai selah. Cium pendat. Yo pendat kungpong. Kene ke tersiam ke dono syani ti. Bat kene ke la dono syani sya kenjang. La da bit. Marang tar kelan kayu dah mau kelan sim lagi kita pelang tu kelan one is la syai tak dang dei samla lakut tiga orang pelak kumno kong maot biang kaot sisa kaot dah kablet si step ke pendekut biang aku tiba ke sap penyeung bat menta pidai pej ulang kot tau keti jengka bat ngah pelapoi tip ko ang ni am. Ko ang ni am ay nguyo bli. Dai nguyo bli te. Buli kat kiti gamut. Hallelujah. Hallelujah.
Ngi ki kun ke jong u play ngi tip ba u angel u try u protect ngi physically. Amen. U kenyat aja ka ngi baklang ngi jentot ngi or. Amde yang ngi namar balai ba u angel u try u kenyat. Amen. Tagadau bon ke juya ong ngi ngi. Dalit jenglet snow air, snow shifting, dalit jenglet namar balai ke jeng snow ke jeng long jeng dekat pertai. Ma, teringi cuy ong bat kom ki kon ke banget ke jeng utrai ngem la ban sumar dalade yelade tongin IT ho play. Amen. IT haki angel ke jeng utrai. Bakit angel jeng utrai kinda ken yalam yengi. Amen. To kata ke jeng tray ke jeng u angel. Bat ngini pai mata ke jing tray ke jing Mynsiem Bakhuid. Ke jing tray jing angel kalong kumnehi. Amen. Haka dok la dan ngim yo I maknaro ngisnguto u protect ke physical bodies ke jangi. Ya kita ki jing don kam ke jangi. Haka met ke jangi. Bat kita ke material needs ke jangi. Ya kita ki ki jing don kam jangi ki bahaga dok. Amen. Bat ngilet menta ke jing troy ke jong Mynsiem Bakhuid ke yeper ne ke jing troy ke jong u angel. Wat lang le kren shaphang Mynsiem Bakhuid. Hari tang ban pen skuto yepi shwa bang saya shikamat shaphang ye ke subject shaphang u angel. Ke jing troy ke jong Mynsiem Bakhuid. But the Holy Spirit relate and deal with man and spiritually. Mynsiem Bakhuid pada utrai lene uya del mana ule yu briu hakaba kenja Mynsiem. Amen. Hakaba kenja Mynsiem ki briu ki empat don Mynsiem Bakhuid jemle kim skuto ye ke jeng trai jengu. Amen. Kim skuto ye ke jeng trai ke jeng Mynsiem Bakhuid jengu belai. Tangan puli pi naga ketien ke jeng utrai. Naga gospel ke jeng Yohanes kalanong gaba kat sau. Kadai khot ke ba khat riu khat pra arpun riu ke ba ongkum ni ngaru ngan duai ya ukpa ti un ai happy ya uwei pat unong pentengan tang apa nong pentengan ba un yo ya Salem bat pi halak arta ya Mynsiem ke jing shishaken ya uba ka pertai kamla man pediang na ba kam yo iyo tong ma kam yo iyo ong ye pi ki bomnget kenam yo iyo Mynsiem Bakhuid jeng belai la udan ro kim tip ong gumni nong Ephesus men ba pilanget pala pediang ne Mynsiem Bakhuid ka ngem tip la udan ne amu tau Mynsiem Bakhuid don bon ki briu kim tip ke Mynsiem Bakhuid ke jing tray ke jeng Mynsiem Bakhuid jeng belai ha ke jing shisha man ke por utroi ke banget. Amen. Pet ke de ketien ke jung try ke ongkom ni. Nabangim yo nabakim yo I ya u. Lem ni kam ito yu pi henrei pi ito ya u. Namar u ya isa bat pi. Tong ya manga namar u ya isa bat pi. Unlong ro bat pi. Unlong ro hanga. Amen. Mynsiem Bakhuid jung belai nado ke de kesngi ke ba pi kelabamut. Skab ha? Nado ke de sgi ke pi kelava mot pi pediang yu trai ke donot jeng pi shem ni ke jeng pen baptis da ke ba pengam bat pi sang ban yat ban shekri yu beli pi trang yu Mynsiem Bakhuid urung ha ke donot jeng pi bat u yaisa ha ke donot jeng pi. Amen. Usa ha ke donot jeng pi dei ba don Mynsiem Bakhuid jeng beli ta ke daw ke sadon ke jeng tip lam ke beklan. Amen. Lada Mynsiem jong play dan nega donot ke jeng pi ke jingi telam de pi kalong ke bayap. Nda pi kran ni kitien ke bom deiro kam lele. Da pi bam ni ke jing bam ke bom bom deiro kam lele na mar balai ba ke jingi telam kam don. Henry lada Mynsiem Bakhuid dan hapo jeng pi long. Amen. Pinling pin pisa kan van ke de conviction ke jing pen kendo baling ale kum tu baling kum pam baling kum kran baling kum le kum tu namar balai kate ke jingi ti lam ke don namar ba don Mynsiem apo. Hallelujah. Upal ukran beruang ke jing tray jang uta ubre uba sapa kran Mynsiem Bakhuid jang belai Mynsiem Bakhuid jang belai utray sapa jangi. Amen. Angel jung utrai u ai ke direction ha ke physical bodies ke jingi ba kumno bengi baniat. Henry Mynsiem Bakhuid jung belai u direct ke donot ke jangi.
Amen. Physical to nam. Kini ke jing tray ke jong Mynsiem Bakhuid jong le uji su wong kom ni. Ngangan pa ya ta uwei pat unong pentingan keren yu Mynsiem Bakhuid. Onda unwan ma un gad un yalam yapi. Haga bakan jaman sim. Amen. Ngidon kata ke jing snuto haga bakan jaman sim. Ngidon kata ke jing penpau haga bakan jaman sim. Namar ba uhikai une Mynsiem Bakhuid ubahapo ke donot ke jangi. Amen. Hallelujah. Ngengit pinam snuto baklai ke jing tray ke jong angel ba Mynsiem Bakhuid jong play. Tongan let ben puli ke dekat ke bar pun riu ke bangkom ni. Henry uta unong pentingan Mynsiem Bakhuid ya uba ukta ukpa un pa haka kerteng janga utaken un hikai pi ki ek baro but un penken mau ye pi ke ki baro ki bangala ong happy Mynsiem Bakhuid jong play penken mau. Amen. But uhikai kita ki bakan jaman sim. Hagada ka spiritual. Hagada ka bakan jaman sim. Pising utun ama ang bakan jaman sim. Ngingim haka bakan jaman sim ni hagado. Ngingim haka Mynsiem ni hagado ang manong. Ngingim hagado. But ngi syakri haka bakan jaman sim. Amen. Di na nga nagadaw pinay syakri lang. Ngan ongkom lo. Pinay syakri lang. Kiba long kiba kenjado ber kiba kenja Mynsiem kam ya biang sat. Amen. Namar kitu kiba kenja Mynsiem kimot ang upali ki kiba kenja Mynsiem. Henry kitu kiba kenjado kimot ki kiba yo i ki kmat kiba kenjado. Amen. Taga daw hab ya ai forwell. Mdan jaka. Namar kam ya day. Amen. Ang Jesu ka perthe kam ito bat kam tip. Ripi ito namar bangi de kikon. Amen. Wat am school pala. Hallelujah. Wat am bang te. Tangi don bok ta dalam gumta. Hi aingo yo play de ka jaga e ka jagu. Amen. De ka jaga e ka jagu. Ba u I yangi upli ki khamat ka jangi. Amen. Da kam don ketika sen kata ke jingi tip lam ke jong Mynsiem Bakhuid jong beli pin shong haying re da kam don kata ke jingi tip lam ke jong Mynsiem Bakhuid pin shong haying rap yam lele en re la da ngingi don bat Mynsiem Bakhuid ngena mohon man shong kop. Amen. Tidak ada Mynsiem Bakhuid udel haga da ka ba kan ja Mynsiem ngan polisi shoot kan nong ka ba kat riu de kot ka ba nyo lo dong ka ba kat riu de kot ka ba nyo kaba ongkom ni Henry nga yuto ya kaba shisha happy kamentoy yapi bangan ngangan late no namarada ngangan late no uta unong pentingan ladangangam late no uta unong pentingan wan happy Henry lada ngangan late no ngan pa ya u happy ti enda ulawan mau un pen kendo ya ka perthe shaphang ka hok shaphang ka pop shaphang ka hok bat shaphang ka jing bishar. Amen. Ngong ipi ba Mynsiem Bakhuid udel ba ka ba shapo jangi. Amen. Utray ba shaphang ka ba shapo jangi. U angel utray omla manle kumta. Amen. U protect but u dayangi u provide ya ka bakin ja do ka jangi. Henry Mynsiem Bakhuid u gad but u yalam ya ka bakin ja Mynsiem ka jangi. U angel u try u ai ktien u shura ba ka ktien ka bana u play ya ka ka mumur kwa ban ai hangi u shura ba ka ta umla bandel ha ka bakin ja Mynsiem Henry Mynsiem Bakhuid jong play u tray. Amen. Ukren man ka klimat upen pau baru peni baru pen kendo iki beriu syapang ka pop ka hok bat ka jing besar taga daong ong ipi ya ki banget ki bala syakriyo blay dang dan kam ban besar syu. Amen. Ka etra ipi namar balay man ka sngi la besar yengi. Amen. Pisguto nam la bisharing iman gesngi nda pile bakla kata ke jingtip lam ke skamsha pihap ban wan man penyesuk badu play. Amen. De na ga daw ka jing bishar ke lalong lupa ye ke jingem ke jingi.
Amen. Reki bom hok. Kecingin tu belam kesen jengki kamlong. Dak kile ka nunu dak kran ka nunu mlele na balai. Kecingin tu belam jengki kam lele. Kala ya. Toh. Pe yang ne buang pi. Enda kum tahu lawan mau un pen kendo ye ke pertai. Shaphang ke pop, bat shaphang ke jing, shaphang ke hok bat ke jing bishar de. Kini ke jinghikai ke jeng Yesus Kristus. Ye gini ki kon ke jeng boleh gini ki senran ke de por shwa bakin shwa bu Yesus sakiu no uang ba un sawan Mynsiem Bakhuid jeng boleh kim pat nguto makiro namar Mynsiem Bakhuid pat present ke kendo. Amen. Umpat dan haka kendo haka de por usuan ulet no. Dia dengan gedau uji suang bangangan lek no ba dengan pa ya Mynsiem Bakhuid jeng boleh bat haba Mynsiem Bakhuid jeng boleh uan on yalam yepi. Amen. On yalam yepi haka ba kenja Mynsiem. Tangan puli susu naka ketian ga jeng boleh naki kam ke apostol nang ga balai. Lenong ke balai ke dekat ke balai puai. Tangan ne slam ngan yale ban. Kampen ngan penkut mentah ke nika. Lai lenong ke besau dekat ke balai puai ke ba ongkum ni. Enda kilala duaiti lapen kenyo ya gada jeka hak ba kila ye sing. Bat lapen dap iki baro dau Mynsiem Bakhuid. Bat kila ye keren ya kektian ublay dah kajing selur. Amen. Mynsiem Bakhuid jeng ublay upen selur ya pi ban keren ni kektian. Amen. Haba Mynsiem Bakhuid yuan ni kadodot jeng pi pidam dan jeng septing. Amen. Uhikai hagada ka baken jamin sim. Nang ta ka jing tray ka jeng u angel bat Mynsiem Bakhuid ngin let ban ya pai ben ka ki kam ke postal nang ba pra. Pen shai nang ne ketian ka jeng blai ka ba don hang ni naka lenong ka ba pra ka dikot ka ba ar pun riu nang ta ka dikot ka ba gadikot ka ba arpu kendai tongan puli ya ka bongkum ni Henry u angel utrai ula kren ha u Philip tongan ma ula kren ha u Philip bet wongkum ni udaong to yang jot kilet ro shaphang setei shakata ka lenti ka ba le hier na Jerusalem sha Gaza kata ka long ke riklau Kani ke jing tray ke jeng angel sengap ha? Ke jing tray ke jeng angel u direct ke breu ke jeng play. Amen. Ong uni angel u try ko Philip to yang batolek na kene ke jeka hagata ka lenti ke balik sa Gaza. Ke balong ke kata ke riklau. Ong u angel u try. Amen. Ong to yang batolek ong u angel u try. To pek ke dikot Kadikot ka ba arpu kendai ka bangkum ni. Hang ni kala long da ka wipat ka bang. Mynsiem ti ula ong hau Philip kile shajan. To snoro haga daga kali. Amen. Pio i hang ni uni angel utrai wong yu Philip yang daga daga jika bat lech daga lenti sa Gaza. Bat u Philip u ko ango e daga ketian ka ba ong u angel. Kamot bangi skuto u angel u direct e ka physical. Amen. Ya kan ega dok jangi bo peni ba medai ban let haga daga jeka bat haba ula let hang ta namar nga ong ipi tong si ekran de ne ban pit su to e ne ketien namar u angel u try day omnipresent. Amen. Day u badon hige jeka baro. Amen. Namar u day we ngal ong ipi de bastang u day u jing tau. Day u blay u download. Amen. Tagada wong yu Philip men yang daga daga jeka bat men let haga daga lenti sa Gaza. Amen. Anda u ne u Philip ula kongo daga ketian bar ula let hangta. Anda la poy daga jeka u klam trip kai bari ban le andre u Mynsiem Bakhuid menta haka insight ke jengu. Kadon tang ka we ka kali ka bayat daga jeka. Amen. Mynsiem Bakhuid jengu blay pada Ukraine wong kum ne. Mynsiem ti ula ong hau Philip. Tangi ma ula ong. Amen.
But Mynsiem Bakhuid U Angel Philip Wong Kumno. Hakabakan Mynsiem. Kilet hajan to snoro haganiga kali. Hallelujah. U Philip U Angel Wong yang let yang dengan tisha Gaza. But na tip kay bari banle. Henry udi Mynsiem Bakhuid U hikai hakabakan Mynsiem. Let but snor haganiga kali. Amen. Kini ke jingiapher hapadang ke jingtre jung angel, but ke jingtre ke jungu Mynsiem Bakhuid jungu play. Amen. Kadon ke jingiapher hapadang ke jingin de dengan kita, anda pisku tu ada pintip dengan peram kelumar haba pipuli ye ke ketien juble. Si senten la ongkum tu, si senten la ongkum tu. U play jingi long random tumur. Amen. Ya ke duty ke jungu angel, u hi ba angel un pray. Amen. But ye ka duty ke jung Mynsiem Bakhuid u hi ha Mynsiem Bakhuid bo un tray. Day bale lut tang utu chule lut. U play jing ulang discipline but u kwa ingi megelang discipline. Amen. Day ku malong kom usol. Sol uday u sim re ule kom u lendo. U play u isi ye gada. But u cat not ega jelong sim day naga nega daw. Usim hab man tray me kom usim. Amen. Bala don kam haga baken Mynsiem. Hablek hau lenda but lenda un God haga baken Mynsiem. Namar ba une u lenda u ya del haga baken Mynsiem. Henry une usim u ya del haga baken jado. Tika longkum taru uni wangel utra u ya del haga baken jado. But Mynsiem Bakhuid u ya del haga baken Mynsiem. Amen. Day na nga daw u Philip u yo ay nga jinghikai na une angel u try wong udaong to yang jat kilet ro shaphang shete shaga de kalenti kabale na Jerusalem sa Gaza namar ka ba u play u yo ya une uwe u breu. Amen. Ya une uwe u breu kwa ban penem ya une uwe u breu ka kerteng ga jong uta ka de une u inok ang ka ketien ga jong try. But Mynsiem jang u play u ong ya une u Philip sno agdi kali keren na baken Mynsiem. Amen. Keren na baken Mynsiem ke jang u Philip sno agdi kali. U Philip u klambonnya namar balai bawla yo e ke direction na wangel jang u try nang tai. Amen. But uwat na gani jekaru de namar ba u direct u tai wangel jang u balai. But menta u Mynsiem jang balai u dai hakabaken Mynsiem u move u ki e dot ke jang. Sno hagani kali. But ye lap ke gospel. Hallelujah. But ka Bible ke yeto anda u Philip u yalap u Mynsiem Bakhuid u tray you know yunak. Amen. Kat hadu ba u ne u yunak ang Bible umpat pendep ye ke jing penbaptis ke dugo por. Re u de u syakri belai ni tagada u belai kwa ba u yunak u diap le chegdu jok. Amen. U pak kadang ye u Philip ban le yalap kerpang ke gospel ha ke kali ke jungu. Charot ma ke kali kulai. But Mynsiem Bakhuid Mynsiem Bakhuid pen ki e gadonut jang une reunion namar kan ko por udang wan na Jerusalem na ka tempel pi ne ga ketien ga jang utrai dap tangi du ksang ong ifi namar ba u play mon bakam we ka Mynsiem kan jot no u yo I yo ne u reunion u balik jing seng henre u klampat yo jing penem. Amen. But u Philip ulet ban yalap ban ay na true gospel kata ka gospel ka bishisha ya une u yunak. But Mynsiem Bakhuid haka present haka jingdon kat ka jong Mynsiem Bakhuid u tray une u yunak ka gepol. But une u yunak uang. Katai ko hallelujah. Katai ko bar penpep haka negisingi. Philip uang don dame memon ya. Tagadao ke jimpen baptism di ban slampi. Hallelujah. Marsen kelaba mod unu Philip pengap unu yunak. Hallelujah. Compare the pide uba kumno don't come ye gane galinti. Amen. But mar balapan baptis you ke program jong Mynsiem Bakhuid la biang. Amen. Pet ke ka baca. Jadi kot lai pukan dai. Ti habaki le yawan kiu no na kata ka Mynsiem trai ulara no you Philip. Hallelujah. Amen. Dagom ta ka program jong belai.
Habalayo jeng penim. Saya ke isu. Amen. Let kita ikut kebenaran kam jeng penim. Uniu Philip nong, uniu Yunang nong nong bah. Ya selai di sahabat ni yang. Ya ingin selai emtan re. Kat menang kia kiu kada ka om ang Bible Mynsiem jong try ulah darah ano you Philip. Wait hey. Haleluya. Ani isku bang dia pen baptis kita Ibreu. Haleluya. Amen. Ngengej baptis ngutu ya ka jing tre ka jong Mynsiem Bakhuid bat U Angel. Amen. Ngej pen nam sutu bakala. Da pipuli diga ketien ni jong blay da don ba hikai ba batai fi pe diga ketien ka jong blay. Amen. Mynsiem Bakhuid jong blay udel ba ya ka bakan jamin sim ka jongi. Amen. Utrayo ban kerkuingi haga negupor. Haga nega met ka ba pisas ko haga nega ketien ka jong blay.